ribhoi ka de ka weina ki district hapo Meghalaya ka badang rius pa shisha ha ka deriti la ka long ha ka put katem ka rwai ka siaw ni ha ka shat ka mesti hakini ki khindiat snam nagatim o maupor hapo ka jingyalam jong oba HD Wellston o weina ki columnist la yo banit tu or ye ki riudan sab jong ka te ka than bantip khambha ki let yang shashnong kadu rat nong sobar ha ka sni tho ding ar khandai trik kumnai basan ar haja phanriu kashnong ka bajngai kumba khat ar kilometer mi ngi na ka sor nong po Bansaki ya karu komrap kaba Yonglang Community Works kabala du la kumba ar post nem AA uba pras singkli ukai tor bapau jong ka te kashnong ula weri ki nong shong shnong jong ka kadu kumno ban pinki em byang sa shisien ya karu komrap shirti kaba ki khat karap kurut kaba kumbale ki long shwa man shwa La shimbenta da ki spangut ki samla kintai bat shinrang ki long kemi long kpa bat kiri rang ba ki baya shimbenta bat la ki mok hiu ban kurut kba ha ulum jeng ikong spil dara silyang ha jasu ka bacngai tang kumpa shi kilometer na kado. La kerkut ya kani ka jaka da ki lom ba itanat ba ya so lang kum ulum maulingkor lom mau that phong lom mau blang lom mau krai lom mau spang bat ki khandai tong kipat ba jong kashnong kilayang shriak na try jong ka lingkha lom na do khandai shiteng min step hadu an riu baji janmiet ban buat na dien jong oba phernai makri unong bet sambai ubalanang jam shakmat buat sakinong krut kaba ki bapu mo kheu lai sen lai wat ha ka shi sen sawa ka sing buat sakinong pin prastong nang ta saki samla kin thei bat ki long kame ban ta mi ki nyut ban lum thop hatrai ding ding khong kumta ka jingkrut kaba ka long lai sartam uba pras singkli ushem ya ka binta kum udu halia bantem ksing bat power artet da ka jingpen hapsur ha kata ka rukam pa ka ksing kedom buat saki mokhiu shrap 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 ka jingtrei ka ba isong shet bha batang shipang kilala ban pendap ya ka phang ka ba he kenyan bat ka lenter ka bajrong utei urang ba ubatai bakajing thmu ban pen embyang ya kate ka jingtrei man snobha ka long ban wanra ya ka jingelong ka wei ka jing it jing yesul thu jingmut ban ya kit lang ya ka khya ka shan ha ka shnong lada la ban le kalyang ya ka baki khat ka trei bara ne ka sunong ha ka ktien panar ki bahayeng hasampan ki bon kam ban pen khre ya ka sha ka dut bat ka jasngi ya kinong trei don ru ki ba shat ja shat do ha ki tendong siet ha ka rukam tenrai ka ba itanat bat babang baha ban bam ya ka ne ka rukam rap la jule ru da ki balang presbyterian nong rem jirang ribhoi west tangar nong wa mau tamur nong se ribhoi war mau saw bat pahambir kat bahana kalanpan hakashnong tenzi zumi kidang le yakani ka ju kuru kampu pinthor kaba da kabarwai hu ho ha kat badang pu mo kheu tang ba shimbenta tang ki shenrang kat ba ki kin theipat ki shet ki tiu Salmon River. Uba pras singkli udan jingkerman bakane kuru kom trei patba kan kirsiu thia ye ki nong shong shnong ban ye long kawe namar dei hangne baki yo ban ye birya ban rekhe ban kemen ban pinjam ye ki jingket bakhya jong ka jingim ban ye samlam ye ki jingtep shaki long din tiklam da penslam shu alingin pet ya kane karap krut kaba hakashnong kadu idon hangne hakashnong ha kadu kashnong ka bajangai kumba khat ar kilometer ye na yo nong po hangne man hakili kisnem baladet ni lawan hangne ban interview yo way ukai tor ba paunam ba pras singkli nong how ye ki duitara ba nong ruai ba paunam bat menta ka singi pat ngidon hakne kashnong hangne ha kadu na ka benta ban
pen cover ya kawai ka program ka krut ka ba jong ka ne ka sinong hang ne ha kadu ti ni don lang hang ne ba ka tim jong mau por na ka banta jong pi ki pai ba te ale in ya lek ban ye i ha ka no kom kata ki dangle ya kata ka krut ka ba ka jong ki ha ka ne ka sinong ha kadu ti yang ni ya yo sa kata ka jaka ka ba ki dei ban pu ya ka ne ka langkha biasa peneng ringkat tidur lembala bula seng lakanyam karugum nukau ula ai ringkat mati jingkut jengkam sultan ai tongin yakin udya kiksai dui tarangi balaya lam da ulang chua các sinh ca bom tang ni ka doi tara ya jing tam tan rai u kha si khara nga dei iba festivals i freelancer nang ta rangkat ba ka tim jong mau for ni don hang ne ban ai coverage ya ka ne ka krut ka ba ka program krut ka ba jong iba fras sengkeli ha ka ne ka jaka nang ta ka ne ka dei ka lum ka ba kin sia rap kin sia krut sibet ban bet yu kubalum namar kala dei ka por bakin bet ya ukuba jong ki ha ka ne ka por to alengin ya pek haba tembrong up siada kik sai muka akamarang ting ne haka doi tara jing ut ba melung adina krem kimi kak singka nakra don udriu ki pen ki tongin yakin udya kik sai doi tara hangi balaya lam da ulong shua kak singka bom ta ni don ha ka ne ka jaka rep ka ba jong ini kong spill daris seliang nang ta ka ne ka jaka ka dei kerteng jasu bal hang ne ngi i bala kerkut ya kine gi ya ka ne ka jaka rep ka ba ka jong i saudong de gini gi lum ke bi itanat jong ka ne ka ri bat nang ne ngi ya i ba udon utau mau lengkor bat nang ta nasene ka liang ngi i udon mau that phong bat nang ta nasene udon mau spong nang ta mau that krai bat nang ta ngi i ba saudong ka ne ka jaka ka ba itanat kan ne hang ne ka don ka ta ka jaka rep ka ba jong i kong spill the res seliang hang ne hasnong kadu te sa sipang kum ne hi kini gi pai ba kin siawan ban ara lagi jong ki mo khiu na ka banta ban pu ban krut ya ka ne ka jaka hang ne na ka banta bakin rep ka ba suwa bakin sedang no ya ka ne ka jingtrai ki jong ki menta ka krut ka ba hang ne ha langkha jong ne ka jong iba frasi kun jong iba frasi kong spill daris te ki adon gini ki rang ba hang ne baro te ngidon hang neru ya iba fras ikpa jong ini trai jong kana kalum bat nang ta rangkat begini rang ba ini hammen jong i bat kini ki rang ba ki bagi khot ki swat mo kumno ban batai maki ya kata ka banta te ngi khnang bangin yo jingtep kham bnia aga jinga dei bakane langkot kat bala te ngan kali nei ba fras so ba ya thu yang i hadin kat nos nem kisayo ban sedang biang ya kana kar komle jong borim baja kumne komba kilong karep krut ka ba te kani ka jingtre ka bakum kene ka bala yalam gi long shua man shua te kala du na menta dagi peu peu snem te hagini gi sinyi jungi menta kam dan shu te kibana kiba hagani kerkom rep la botong no ki kom yalam gini kita mentai te menta la du te menta si ngelong ni ngasdang ban ngamut ban pen ki imbiang te lada long ka bala ta kemut ke jingkwa jonga da kalong ba nge ngakwa ke bana kan ne kan sa ha ka karkom ke jongi ki khasi ka sinong ke jongi kublai sibut pila bani itu ingi kendiat ka iga ba pelong ya pi ban pen imbiang ya kana karkom barim baja namar ba pi ulong suwa ula yalam yangi te ngakwa ke ba kan ne kan sa namar ba kanero kalong kawe ke jingtre ke bas ngetenat kada hitang kata ta te hang ne ngi ya iru ya kini kirang ba pila ban pen itu elade ba pidai kerteng makri to te pila bani itu ka iga benta jong pi ha kana ka jingere pa ba Kani bentai ni ba long ha ba ben kam long ta swai ke eri ta swai ki long
hab yan ni yawan ni Kai ga jingmut kita gi swaj hapdeng jong paj ba. pereng gi ba gi swaj long hab lam gi swaj Ki dei maki ban lam ya ga phang na no tre. Oh kumta. ya mis Ho ja ma fi yo paj ba. Ya na to mo. Oh to khub le sibun. Te na ka banta jong i hemen jong ba fras ru te fi ai subhai itu ingi kerteng jong fi. ngaba ebinosently Evino sengkli to. Te kemen ne amban yo kum kene ga jing tre ban pen imbiang ya ga riti worim baja. peksar ngawan kanang ne ru ngaku aban imo Hoi. nga ngato nalakakam Hai. bangabat uni para junga ba pras nga ada uthai ma u hakawe hakanok hakapor ka manchua Ha. da thai ne batem ksing ngatem manga Hai. te la da thai manga la tem mu ni ban ruar nginang To. Te komot. kata Oh temut pi bro arngut fi de gi do halia. ho Agi de gi do halia no tem ksing mo. Tingi su komen sibun e to. wai chano ro Ha. kam tang ke tem ksing Ha. wai lang sila To. Te kan ga jing tre men ta ka long ngilei i ba par khoj pa ba ya bat lo jong jong mo khiu. Hoi. To kum no fin pan ya hap ka ksing bar mo khiu. Yesu lai mo kiu ngin pu haga chisin tit ksing pi lai mo khiu chisin tit ka ksing. Rengkat bar ka sur kan hoi. jing ruai Kan hoi ka power. ho puai Te fin ai ga jing rawai power jong pi. Sibit em kata de kaya nau neu para junga kat ba Bos sedang. yalam ni ke ni ginong kre ni bu to temut upaj ba ya but lang Ya hang but ta. lang. To khub le sibun. ôi lại đê balang hai hilang hỏi qua qua đê balang hai đê lại đê balang hai hilang hỏi qua đi balang Krut kila nang ya chakamat. Ta thi gi long kami gi kan thai pi abut ladin. Pi le ayu menta. Ban kar kan bat ban kar Kar skum kan bat ki nyut. kar nyut Te yo nung nyut pi le amno. nyut cu berat dan syarut Subrat aju. To. Te menta namar ngi i yo no stong la supra komne ukubala don hapo. To. Nong bet ula ya chakamat. Te kumno ban pan madan ya kan ya kanang ban yo renti ukuba. Don segi wei parti ban bon ladin. don itu Apumta kin pan madan. pan madan no ban pan pren ni stong ban suk ban kar ni nyut Oh, pi dei kong ayu. ngai kong syangris Joindris. Ja ayu. jat seliang Ja seliang. Tapi kemen ne amban i ba komne yami pa ba. kemen kemen Adin kat no snem pi i ya kemne pa. Kaladu kalau duk mentalak seliam to te kat no snem menta saya mi biang. ngam tip thur pila seliam long ka deh To. Tapi kemen ba kala i biang ka menta mo. Ni i ha kane ka jing krut ko ba jong kene ki parlok hangne hari boy ki don lai sertap. Ki tei ki rangba ki bupuk mo khiu ki dang ya chakmat ban krut. Yau ko ba wala de bet lapau nong bet chakmat ula ya. Ki but ki nong krut ki babat mo khiu nang ta but sa ki wei pat ki parti ki ba sa si sertap. Kita ki dei ki nong pen pra yu stong bat nang ta but se kini ki long kami kan thai bat ki samla ki ba wan ban pen khuit ban thiu ya ki nyut bat ki pelum pelang kumne nda ki la da pelum kumne kin saya lum lang si jaka kin berat sarut la ne kin penlang ha gawai ke jaka ba kin ne ki nyut kin yap bat kin put kata ka dei rukom rep ka ba itanan bat hang ne ngi le iya kana ka khendeu ko mamadan nang ta ila kin sami gi ke ba nang ne gi bi itanat bat kan long ka ba sei sok kana ka lum le si tang hadin si benai ngi i bau ko ba la jerngam ha kana ka jaka rep ka ba
Ngade pernah jai makri. pernai makri Ah. te hapadeng jong no pai ba bobon ngi i kedai mapi ba king yo sumbai Ah. bakit ya kok ban bet yo sumbai Ah. to hakan ko kom pi bet kat kan galum itu Bet. pia ya siwa pai ba na hadin pai ba Aswa pajba sab ya. Ya chuan sumbai. ha Sawan du pajba to dadin. to sei hindia to pu ha ta penjau Kumnes. to ko Kumnes. oh une udu sumbai ke ba ayu Kuba telang tang bodo karo umde puna ne. oh kom ta Puna don lagu jong sedit Hoi. sarai tu. oh pena rudan Don Tengok ne yang khot karo krin ni sene. to sei pai Terus. ha to mo Ah. ha to Dah por babet. Hmm. Hap entat hap adjust. yai ta ngamut kali long kumno pila ban antat ya kti jong pi yo le se hang to hap sibun hang tai hap tang wei don ka wei jaka tang wei sumbo ra kam hap kumno pi Deh. antat ya kti La antat la don la jing stu la jong bang antat pa la teh la don trading go du kong ding tu. La antat pa adjust pa gum. ta kamot la kumno si teng kan ta si wa gini ginong trei pila ya chakamat ban bet Ah, deh. La um ya re. ta menta pila ada bet lot kan galum bro ko wei Ane ada tel de betang ada trading bahak tu. Tu tak. sini dak sak de ada de seling ti de don ti belas tu. Ah. Ada bet le. te Sak subu ane basak. to subu menta pila ada bet lepa dei te kan kamit kalawan no Nah, te ginong trei gimla su pendep ban pu yu to pila bet lem no de rahap adjust pa la jong nong bet marwaya antat pan ada antat ada bemla sudah stress tu Nai naik bet bet su. naik bet su. te keno ya mata kasui keno Kena. oh Le la sai. kalau kan os nem pila don ha kan ka kamban antat ba pinang ban bet Nga pader baslam nong tais nam asnam bala don kun don kti re men suar ngapat tu ber eh. to Nah, su kat bet kum ka jing itu gitu girang ba mene jong karaj nong sobar Ah. i ong bala slem ha kan ka rukom ya trilang kum ne kam don su Ah. te menta pila la ban penim ha to bidon jing kemen Ada ni kemen bet dan ni sini mar belum tu kau balong ba nga du kau try nu Ha. pen sing hmm de nga aji mu du kau ong ba la rep kan ni kelum de penlong du kau mo kau ong de Ta. de du kau ong beang dalam cinta lah beang te long kum ban penim biang ya ka oh story pi penim berim baja ne oh sa do berim baja ha de te kidon em ka jing angnut ban penlong ya kan ka program man ka snem ding don hitang ba don ga lat unti mla re de ding teng ta. la cukut no le da don ga lat unti penlong ni da hap penim ben sa mar ba sa ikan mau ga nem rim ma kade di hagi porgi ba man siwa undon kamra ban siu bai nong sngi ya kini ki bawan mo Ya kata tolong long subu menta ka sngi rap ha jaka jong pi ah la sai ha jaka jong a la si sngi long Oh. jaka jong ini ya rap keliang de ka rap bara mo rep bara biasa pet neng ringkat tidus bala bula seng lakanyam karu kum nu kau ula ai ringkat mati jing put jing kam sultan ai Tongin yakin udya kiksai dui tarang balaya lam da ulang shua các sinh ca bom tang ka doi tara ya jing tam tam rai u ka si khara haba tembrung up siada kik sai muka akamarang ting ne haka doi tara jing ut ba belum adina krem kimi các sinh ca nakra don blue ki pen ki Tongin yakin udya kiksay dui tarang ibalaya lam da ulang shua các sinh ca bom tang ubika dui tara ya jing tam tan rai ta sisin ha kan ka jaka bagi krut ka ba menta pi i hang nei don ini trap ba internet ba bala tap do flang balong ying rim ha ka rukom le ka jong ki ini sem la da ka dei ka por slap kana ka por sngi bakin yo ban ri tengan ha kan ka jaka te kat une upai ba bawan ban krut ya kan ka jaka rap ka ba menta ka sngi kila pen kre ru ya gini ki jing set jing tiu ka jing bam ka jasngi na ka banta jong kini ki nong trei barok khoj te pet kan ka jaka ka rukom le jong ki ka long go internet kiding kidon nang ta kitang bat kidon lagi nong set hang ne rengkat bat kan ka sem ka barit ka internet bah ngi poi pat ha ka wei ka banta ka jing dei bat kan ka jing rap krut ka bah hang ne te kini ki parlok hang ne i ba fras sengkeli i wei ni ki kaitor ba paunam jong ga ribhoi
i dei ka khun jong i baret ya kan ka lum hang ne bagi lapan kre ya kan ka jing set tan rai hang ne na lor bengi i hang ne hadin gi set ta ka jasngi gi nong trai bat hang ne pa de gi lapan kre kumno ban khle na ka ban ta ban set tan dong ye kini gi jing bam tan rai jong khasi tengin pech khandiat kumno kor kom khle ka jong ki menta ha kan ka sla ki khot ka sla sla laling hoi ka sla laling nang tau khau gi la dep mang to kin sa thep lang ba kan ka do nang tau tu wang don itu gi tendong kini gi tendong hang ne gi don kini gi tendong gi la pen ap lepa hang ne andala dep bakin thep kum to nang ta kin sa thep hang ne rengkat to bat kin sa siat hakading de hang tai kum ta pin sa yo ya ka jing bang ka jing siam jong kan ka jing bam tan rai ka baki ki la pen kre tengin si i sa sifang ki ai de ki ja jing khle ki jong ki ji adai ba kan ka jing shot jing ber hang ne Kaya sopet neng ringkat tidur lembala bulatan lakanyam karukum nukau ula ai ringkat mati jingkut jengkam sultan ai Kayak mau chat hari ni. tongin yakin udya kiksai dui tarangi balaya lamda ulang syua các sinh ca bom tang ni ka doi tara ya jing tam tam rai u ka si khara haba tumrong u psiada ki sai muka akamarang tim ne haka doi tara jing ud ba melung anina krem kimi các sinh ca nakra don blue ki pen ki tongin yakin udya kiksai doi tarangi balaya lamda ulong shua các sinh ca bom tang ni ka doi tara ya jing tam tan rai u khung tha si khara kan ri ka wan bat ka oh Dah saya. ayam dah kene to kedok khle baga wang usah mungkin begitu gijing khle mana mau ber mencai mah pilih nyaman mah alam mana kebiang mah bang ku belai ha ai buram mi gini ginong set ras iso komen sibun ba ni ikat nu pat phila bani thu ingi kat no phongut kat no spangut don nu pat ba mentah anta te bat kan thei bat senrang te samlah bat sambala te imat la dan hi chagi khandai pho dagi spa thai spa spa kam ta mo apo ke spa ha da tingi i mentah tang kat to tang sikentai ai bala trei i komba sipawa jong kalum la dep nei da te ni i ru hang to lai sertap lai sertap ki don ki baya trei hang nei te phila bani thu to sertap ban kong ka ai ka ba ar ka ba lai ka dei katu lungba sakmat deu nong bet mo nong bet nong bet te hadin nong bet pat la but sagitu gi nong krut ki nong krut hadin gi nong krut pat don sa si sertap nang benta ban pen khuj jeka bom ngat mo khiu gini ki ba krut te ki pen khuj yang to ge marba haba yai kum ne aga sing lar pi ban pen yo lut ben peben gini ga kembat ke ban soi la ne ban pu te kadon ha jeka ki khep di balai te kitu gi ba sertap ka ba ar ki pen khuj ge tu ki pen madan ge tu ki pu itu ki kembat ki basa te nadin pa kinong sa kinong lum gidon sunong kinong pen khuj ge gini gi nyut ki nyer ban khang ban khar te kamot ba tu sumbai la don la tep apa kan oh la tep te hadin kan no sngi tharai pin kemi lanti ba tu sumbai un suspect hadin sausni la tang saus sausni la spek la mi deh la mi kum kat iternya la manong no hai te ta kumurang ba uba khli uba pertasinong manong no ban pen imbiang ya kan gariti jong barim baja kan ka krut ko ba manta te ka i ka jing angnut ka jong pi hato kan ka jing themu jong pi ka program kan ko tang manta ka snam ne
kan nangya kan nang peteng nang sekamat. Em lada lada kini ki lok snong la manong no ki dang ya kwa ban ya pen im te ngam marwe te long ngakwa ke nga ang nut ban pen im te tang ba marwe te gani te dem te long ka kam marwe te ka kam pa ba kum ne te long lada ya bet kini ki pa ba snong la ne ki yu te mut ngakwa ke ban pen im Ti hadin katnos nem bala sange kana ka kam ba kawan ka jing kentu mensim ha fi ba pin pen im yang ya ka. imat la don fi khat san ar phesnem la banong no la ja no aslem ba Kamut kaja na kana karaj. oh ka ja na ne Kamar ke sikiwai kiraj ni i ba idang bun ki ba Ah. kam tam site ki tanjirang oh i idang bun ha ki ba le ya kana. oh Don ki bagi tray da ka balang oh ka balang nongrim nang ta ka warmau saw oh nang ta sibun gitu gi sok kwai mo. Ba kiwai ngi i ba gibun ki ba le. oh Te hanrei ha kana karaj na nong sok bar oh kamut kala ja la khat san kalau sinem. oh kam ta hi ta la dan Te kamut ba hidon jing karmen ban pen imbiang ya kana ki porban wan ne. oh ngadon jing kerman ke sama kwa pen im Te ngai i hang ne ba kana ka jing yang wan jong paj ba kat ne. To. Hato kana ka jing le ka pen im ne am ya kata ka jing long ka wei jong ka sinong ka thau jong ka rai. Ma lada ka yai ne kum ne te thrai kadang kadang yai im hi tang im. oh Kamut ka jing ya sakri lang i bat barit bat. oh ya long lang ka wei te Long lang ka wei. oh Mut fitip ya ka im ka yap ya ka pang ka sitom Ha. ka ya tri lang kum ne mo. oh Ten dala dep kana ka por kru mta. Te ka babut nang ne ka long ka por thiu nyut. oh Hadin kat no benai ka sawan ka por thiu nyut. kani lada slap Hmm. jebor slap wan man kasih tang mut hadin artayo lai tayo tu lahap penkuit no ni ginyot hap put no kan হয়. Ta had kat no benai pa de unu ko ba bet manta unsa pun kun. sa kun hadu gibine Oktober kum tu Oktober. Oktober Tamut kat ban ot yu ne la poi sa ki November. November November Tama. hadu November Hai ta. Ta ka e ka khubor kat du e. ti ngakwa ban pen im bat ngakwa ro ban pen i sya kiba yo i ken kiba pek ngakwa ban pen yo i ha ga po ribhoi la ne sya no kono ka jaka kaba kani ka dustur jongi ki karaj nong sabar long ngi persyang ban pen imbiang te Ki wei kiwe kin yo i ken kin bun lang. hakin but lang Hai te ta. Ta khublei sibun. Ta siwa bang ngin pen kut pila na em ban ai ka jing power si lai lain sau lain. Ketu ka jing power ka ba ko ba mentan ai da ka wei na ka ba phikam setenat e. Ko kun ba ijong kun ngi im jinjar hata pertai jing supong in syam ha ai papa jong kite kun u im ker hai bat para lok ngi kun kum hakadu jo hey wa oi Delang ore hui ala hai de ya oh wa delang hai ko kun ba ijong kun ngi im jinjar haka pertai kun jik su ongin syam ha ai papa jong pite kun u im ker hai bab para lok ngi kun kum hakadu jok Ta khublei sibun e fras isu komen sibun. Na lor ba fidei kwaitor ba paunam jong kana ka thain ribhoi. Fidei ru ubarikor nong snai ki jing put jing tem ki sor mentangi i ba fi long u dohali haru ban tem ya ka sing ban nang ta ban penyahap rengkat ba kini ki pai ba kamut man ka wei pa ka wei jin tit sing jong phi kamut ka dei ka ya penhap sur bet bat ka jing penhap mo kiu kamut ka jing penhap mo ki jong wei pu wei pai ba ki ya kat kum ka jing tit jong ka sing ka jing riu jong ka ya to khublei sibun ngi kermen ba kana ka jing pen im biang jong phi ya kana ka riti jong barim baja kanang wan kanang roy ha kini kismi kisnam ki ban sawan khublei sibun e nang ne na sinong kadu manga uba festivals
go freelancer jong mau for rangkat baga tim baro ko wei ni ai khubule ye fi baro ban pe ya kana ga khubor ka rep kurut ko ba hang ne hasnong kadu khubule ka khub Macam mana ni suam ya? Bang, kemat. Taruh